Kirinsan jong ke social media. Kidei kirinsan jong kibet kitem. Kiba kita kipor kibalalet kiba ompat judan kita ki social media. Om judan kat kum kini ki mat rekam kibala pendeko alot da kipat ba da kibet kitem. Uba start kan uka nuru ula syak pentok beria ula syak pentan siapa. Penkesan yu bobit, penkesan yu betimsi, penkesan yu tu betim miki kentai, penkesan yu tu betim miki tu kirang ba, penkesan miki tu betim dah kasi dah kasang ya kirang ba beriu. Bat hadu bekirang ba beriu kita men kiba desu karta bakin wan hakini kiran sanru bansi banwan nama balajot kata ka jalla ka jongi. Bat kata ka jing jot ka jing bet ka jing tham kadi ka ba lak ban pedang. Lada sujat ba dan jingmi nak jalla ka jongi. Dang lak ban ya keren. Hendai lada jat da ka jing penjat jing kini ki social media long syuk ban ya keren. Di hatu kata ka sarkar kadi ka ba syusya mon bakin keren ki bet ki tham ki banan ra ya ka sansyar ka khadar hang ka jalla ka jongi. Bat kata kadi ka bangayo ba dangam de ke briu ke basatar dangam de ke briu ke ba juat dangam de ke briu ke bangat dan ke jing start bangan keren yakimat sarkar hang ni nganum rat dawan nama ba mentoy ban keren ki bet ki them henry ki bun ker haipat ki ba bet bat hem na ita ijing du na ijing pule ita ngidang yo ban yaslok henry ki ni ki bet ki them ki ba nang ban puli ki ba spas ko tu ki bom wan na kayang kasam ka badan buram ki bom shimla wan na kayang kasam ka basnang ka bakraw de ka takadaw ka sarkar mantakalapan khalan bahaya ki pulit kadi kani sarkar mantak ba phio bahaba tang kani sarkar si tang kani sarkar ka baki ong ba kani sarkar balik kampan up ikulit siya kaput kapan up pulit ban hasar ngarong alawat bah ya kata ngong sisya kini kipulit labun bahang ne sor balay syata sya kaput badai julit bu kita kipulit andang lawat ngal syampang bah menta kadai kani sarkar bastat bah bakani sarkar klabu kipulit haman laki dong menta undang polis kawai batmai hang thi hak relbong bakan long kajing singan namar baki kemi ki kapa jong kita ki khana manta kim jus nang ju karau kim ju sempat syuk do dengrit de kalabu sarkar daki pulit ban bom do lathi bakin bet thon bakin dup tip ban burum ya ka sarkar ru kin dup tip ban burum sisen baki burum ya sarkar kamut ba ki burum ya ki wairu amar ki wairi bom dan hakabor tikaran kat momon kat sarkar badan hakabor ru khalam khan snap khalam burum chutat be sarkar that be baki tu baki them that be baki bam pap that be baki bam sam that be baki bam jong ki baduk de balai kata opposition party badan hang tamar kabasyong mar persya hang tu assembly balai kata tangmut kata ru kata ka opposition ru hap condemn na ba fil aidan no phi kini ba wan social media ban condemn be yak sarkar namun ki opposition ro kila do overload ba fil adan wa phi kini ki bet ki them bawan hang ni social media ban shukon dem be sarkar ban karan ma phi bar khat ki mat rekam ki jong opposition la karan wa phi ki ba tega de kata ka ba sab kata ka jing jet ki nong mi khmat lada phim tip ya ki an ki rule ki ba kat kum ka constitution ki ba kat kum mangi ki bala puli ngi bala dei ban wan hakinik social media ka sarkar la di ban khang no shisndan ya ki breu ki ba ompat bet ki ban pas ki ban da biang ki qualification ki ban wan hak social media khanang ban wan ra ya ka sansyar ka khadar ka ba khoi khanang ban wan ra da ta ka jing sansyar ka khadar ka ba da tip da ki jing puli ba da tip ki an jok ka constitution thuble shipon